Kanamat kaburom kalong siya uble. Banga ay kuble ye pi baro hakakerteng kabatyang makabadonbor jong utray ba unong penimjongi u Jesus Christ. Hakani kapor nginjo ya ka Bible study halor kapang kumno ban pule ya ka Bible. Kumno ban pule ya ka Bible. Bonangi ngijupla bangim nang ban pule ya ka Bible. Ngim sngoto habang ngipuli ka Bible bat ka Bible kalong ka ba ban sngoto hiru. Kumtang anget ba hadin kani ka Bible study ngin yo yaki jingyarap ba kumno ngin puli ya ka Bible bat persyang ban sngoto ya ka. Bonsin ngiju ongru ba ngilong lani ngalong ubabit ka babit bangamla ban sngoto ya ka Bible. Ngasngo bangim de ban ong kumta. Namar ba ublehi ukwa ba ngingin puli shimet ya ka Bible kumta hagane ka por nginya pet kinye kani ka panganget kalong ka bakong san ba kumno ban puli ya ka Bible kumta don lightly ki benta ki banyarap yangi ban puli ka Bible hoot ngimla ban rung jeliu namar ba kan sa shimpor ba ban pet iwe benta henry kum ka jing prat lenti Ninya pet yang nilai teli ki benta buat ngah kentu ya pi barok. Ma pinang wat syusyu. Halor kini ki benta kebangan kren ha kini kapor. Ka benta ka beningkong kalong. Kumno ban puli ka Bible. Ka beningkong. Ngin kemi bat yet benia. Syak yang aban bu akaktin pareng ru. Kata kadai observation. Ka beningkong kadai kai. Ban kemi bat ban yet benia. Observation. Ban kemi bat ban jit benya yaki ai. Ban kemi bat ban jit benya yaki kentin. Lani aki jingmut ki bakong san ki ba unong tho upendan kam. Bat kat no sin la pendan kam yaka. Ngasyo ay nuksa yapi. Haga gospel kat kum u Matayos kalenong ka bahnriu dukot ka ba arpusan hadu lai pusau. Hang ni kadai ka jingkren ka jong u Jisu bat pin shem ba u Jisu hang ni u tho wat kuslai hado sansin. Kumta kapang ka ba o Jisu ko aban hikay hang ni kalong kumno wat kuslay. Ka Bible ru ka tong ni ka jung kuslay ya ka jing im bat ka jing sumar uble. Te kumta u Matayos u tho ba o Jisu la pandan kam kumno sansin. Ya ka ni kentin wat kuslay. Tingi day man sngoto ba kani ka kentin kalong ka bakong sansin ulap u Jisu la pandan kam. Shushu habang ipai sa gospel kat kum Yones lenong kabalay dekot kabalay ba kabasan hang tu Jisu ong biang yak itu kentin shisha nga ong hame ha Nicodemus upanan kam shisha arsin ti habang i kita benta shisha arsin ngidi ben kemi ngidi ben jit benia kom gitu bangila ladalong kabala bat yu pensil ni kulom bat pila ban rojlan ha ka Bible jong piru ha ka Bible jong ngajule komta Tiyak tu shisha pi roit line arsen. Haba pi i wat kuslai si sen roit line arsen line sen. Ti pi i hang to ba san sen la tho. Ti ban kemi ya ki kentin ki ba kong san. Ki ba unong tho ula pandan kam. Bat kat no sen la pandan kam. Kata ka long ke eke bang ini ban kemi. Ban kemi bat ban yit benia. Ya ki ai. Ni di ban sngo tho ba ya ka kitab la ni ki jing tho ki ba kumno ngia puli. Ni pule ka sam ba kalong ka poetry. Sam ka ba san puwei ka dekot ka ba nyo ka ong. To pen ko yanga do hisop. Ti ngan long ko. Kam da mut si sam ba un pen ko yangi daw daw hisop. Ti ladang i sngo to bang i pule ya ka poetry. Kan yarap yangi ban batay ya ka jingmut jang karo ban interpret. Kom ta ngide ban kemi ngide ban pet ngide ban sngo to. Naga jing to ayu bangi pule. Ya puli le si na gajing tho history tingin numla ban batay than ye gijing mot lani ban interpret nama history kala tho kum bagaja kam ke apostle ka kitab Joshua kisim bot kum ter kalong kum ban chia tho yangi ban batay yangi ke balaja ngin sngo thoru habangi puli ye ki Parsi kalong ka ba o Jisu pendan kam Banwan ra ya kita gijing hikai hakitu ki beri ki basngap ya u bat kenang ba ki beri kin sngoto bahaya u upadan kam ya ka Parsi bat ngakwa bangingin sngoto bahaya kan ni ha kano ka Parsi Mga habaro ki Parsi
Karantang gawe ka mat jing hikai. Lani kata kapang ka ba u Jisu kwa ban hikai. Lesi ka nuksa ka gospel kat ku Lukas ka landong ka ba khatsan. Ada ngi puli ya kata ngin shem. Ngin shem ya to ka jingja no jong to lang brot ka suka bat yu khun sarong auria. Ti hang tu pi pin sai shem haka gospel Lukas khatsan ba ulang brot suka uni utrai ba tau utrai jong suka ki lei ban wat wat haka ni ka parsi khun sarong auria hot u blei u klem lei ban ukpa u klem lei ban wat haka to ka parsi jong khun sarong auria ukpa u klem lei ban wat henry u khun u knet ban riu ba wan pai henry ka jing hikai hakito baro lai ka long ba kalong ka ba kong san bangin wan pai sa uble. Bad uble utrang, bad uwat hiru yangi, bad ukwa hir bangin pai sa kasem ka jong un. Ka parsi ki shipongot ki teisoti. Haka gospel kat kumu Matthias lendong ka ba apusan dekot ka beningkong hado ba katlai. Ka jingkong san jong ka parsi kalong ka ba Jisu ka ban hikai. Bangin long ki bala ben kre. Telesi gidon ki bentang ni hang tai la da pipuli ya kito ki jingtho ang to ya kito ka parsi henry ka jing hikai ka ba hakmat kalong komno bangi baro ngin long ki bala pen kre tila dangi puli ya ka parsi ngin sngotho hiru komno ben batai ti ya kata ka daung ini ban sngotho hatungi puli ka poetry hatungi puli ya ka parsi hatungi tho ngi puli ya ka history but hatungi puli ya ka city Pi haba u apostol Paul, lani u Petros, lani u Juda, u tho ya ka city jongki, u tho ya ki mat ki bayadei, bat kito ki brio ki badon ha kato ka jaka. Kumanchu ay nuksa ya pi, Galatia, lenong ka balay, dekot ka baningkong, hadu ka balay, ka ongkom ni. Ki Galatia ki babit, hatu u bala pentame ya pi, habala persya, persya ki kmat jong pi lapen ishna ya u Jisu Kris bala saknar pna ya u tangkane ken ngakwa bantip na pi pila pediang ya u mensim dagi jingle ka hukum tidak ka jing pensngo ka jinget hatu pilong ki babit kata-kata haba pila sedang hau mensim lapen dep menta ya pi hakado hang ni baro pi diban kemi Pidiban pet nama bakalong ka city te uni u Paul u apostol Paul u tho yakini ki dekot kerpang na kabenta kito ki badon ha Galatia ti habangi pet bangi khmi yakini ki benta kan subha yangi ru bangin snutho ya ka Bible khmi ru ya ki kentin ki ba pher ya ki grammar ru kalong ka bakong san ba bat ka rukom ba unong tho u tho baki kentin ki ba upendon kam ko mangalong yepi kumunchu ay nuksa ka gospel kat ko Matthias kalendong ka ba arpuar dekot ka ba life saw hado saw po hagito ki benta ki ba khado u Jisu te ula yathu ha u min jaw try uba oblay jong me daka dono jong me baro ba ka mensim jong me baro ba ka jimut jong me baro kanikin kalong ko hukum ka baningkong mat ka ba kraw Kaba aru kalong kum kata min yo para marjan jong me kumbaya lade. Ha kita ki ar hukum las din ki hukum baro bal ki nong yo lupa. Te khmi kuma ongaya phi. Bad yo pencil khulom ba drot lan. U Jisu u yathu ha u min yo try uba ublay jong me. Yo try ba ublay jong me. Kalong ki ka ba pla balay ong try ba ublay. Balay kham sange tang ha ublay. Balay kham sange tang ha utray. Henry uthom ta hang ni rupin dapet la thom no baro donot baro shisin mensim baro jingmot baro hadin pan last din ya ka hukum baro sausin u Jisu penan kam ya kani ka kentin baro ti habangi khmi ya kini ki benta kan pen sngo thu pha yangi bat kan long ka jingmentoy yangi banne kum no ban batai ya ka jingmut jongka ka balong ka benta ka baar ti ke ka mangalaong baningkong gani ke ban khmi bat banjit bania ban khmi ya ki kentin ki bala pandan kam ban khmi katno sin la pandan kam bi gitu kentin ban khmi ba ban tibru hatungi puli ka poetry ya ka city ya ka parsi ya ka court history kom ta ter ban
kemiru ya ka grammar ko ba nga yapi. Insa pet shibet kumno gani ka grammar kalong ka bakong san bah. But habang i kemi ningi yet kata ko observation ni don kam ban kili katuk ani jingkeli. Ki jingkeli ki balong mano ka ai meno hangno balai pat kumno. Mano bala keranya gani kentin. Ko mencu ai noksa ya pi pila ban keli ki jingkeli hakan ko rukom ru. Hene ko mencu ai noksa. Mano bala keren je gini kentin. Mano bala don ha kini ki dekat. O Jisu ki farasi ki seranjo o Jisu. Ka ai ka jingja ka balaja. Lani ka ai ka jingkren. Meno la tho ya ka. Lani meno ka ni ka jingja ka laja men si men step. Hangno laja. But hangno unong tho ya ka nakajaka ayo. Balay ba unong tho hakani ka rukom. Pisto em? Ba kumjuru kumno. Kumno ba kita ki ba yo snow kilale. Unda kila yo snow ya kita ki jing tho. Bangide ban kemiru ya ki preposition. Preposition ki ba kumno. Unda, da, henrei, tat unda, hadin gani, shua. Kini ki bentang ong pi ki long ki ba kong san ba. Kam tam lada pi i henrei. Lada pi i henrei, pila di ban sngo tho ba, kalong kongpong ye ka e ka bala tho. Ti henrei, tat unda, hadin gani. Kini ki benta ki balong ki long ki ba kong san ba bangin kemi bat banjit banya. Kata kalong ka benta ka baning kong. Observation. Shim yu kolom, pencil, root ha Bible, tho ha Bible, lani pila bandon ka diary, tho ong to, jing yet banyak, ban pej banyak, ban kemi banyak, observation, pi pej ya gitu, baro, what kuslai, kata sin na bandon kam, kata kalong ka ba? Ningkong. Ka ba ar, ka benta, ka ba nyarap yangi, ban puli ya ka Bible. Kalong ka jing batay ya ka jingmut. Kenang bangin la ban batay ya ka jingmut lani interpretation ban interpret ya ka ega bala tho ni don kam ban le bha ya ka observation ya ka ni ka ba khmi ba yit banya ni ha ban le bha ya kata unda la dep kawan sai ka ni ka banta ban batay ya ka jingmut lani interpretation la da ngim le observation bha ngim yit bha ngim khmi bha ka jing batay ka jingmut ru kanum long than hadu kata Ti ngan ay pi katuk ani ki benta ki ba kongsan ha kani ka interpretation ka jing batay ya ka jing mot ka ktin ublay ka batay ya ka jing mot jong ka ktin jong blay ska ba ka ktin ublay ka batay ya ka jing mot jong ka ktin ublay da ktin pareng ko ong scripture interprets scripture kanuksa gospel kat kumu Yohanes kalau nong kabaning kong dekot kaba kat ar bat khalai kong kum ni henrei kat ki bala pediang ya u hakito ula ai bor ban long ki khun ublai kata ha kita ki banget ha ka kerteng jong u ki bala kha nakasnam limni naka mon kado limni naka mon ubriu henrei na ublai kata kalong ka e ka ba u Yohanes u tho Pinda pet pa ya ka shiti sha ki nong Rome ka ba Apostle Paul u tho kala nong ka ba pran dekot ka ba khat nyau ka ong kum ni Kumta ladang ngilong ki khun, ngilong ki nong yo pateng ru, ki nong yo pateng ubleken, bat ki nong ya yo pateng lem bat u kris de. Lada shisha ngiyaisha shitom lem bat u, un yo panon burom lem yang ngiru bat u. PM ka scripture, ka interpret scripture. Ka ketien jong belai, ka batai ya gajing mut ja ka ketien ka jong belai. Yohanes tho, ladang ngilal kana o mensim ngilong ki khun jong belai, o Apostle Paul utho ladang ngilong ki khun ki jong bleng ngilong ki nong yo pateng lembat ukres ngidei habangi batai ya ki jimot aningi interpret ngidei ban shim lani ban yo ya ka jingmut na kaktin ga jong blai bangin ai jingmut hi mangi kata kalong ka bakong san ba kay bangong habangi interpret laningi batai ya ki jingmut ni dei ban shim lani yo ya ka jingmut na ka Bible bangin ai jingmut mangi daktin pareng nga shet ong ya ka exegesis ai jingmut ka Bible yangi
Ba mangingi ai jingmut yaka Bible. Kedon kawi ka jingja. Kalongkom ni pi ada ka burom nga shem ba bon ki jingkren gi jongi ki longkom no kilong ki bangi ai jingmut mangi. O ka Bible ka thokom ni. O kamut kom ta imat. Tingi lek bat ngi kren. Ngim de ban lek kom ta. Ngi de ban phasha ka Bible bat ngi de ban ong. O ka Bible ka kren kom ta bangi de ban kren nya kata. Kadang hakawi ka ginseng ka bangalet bau ta unong kren uong kom ni. Kadi ka ginseng rungying thamai kom tu ti palong ginseng bau ta unong kren uong kom ni. Ya kita ki try ying uong kom ni. Ushim yang ni ka dekat gospel kat kum Yohanes lenong ka bakat sao dekat ka ba arpunyo. Uong yakini kentin. Uong yakini ka dekat. Ya ka jingsuk nga eno happy. Ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy. Kumba kata ka perthai ka ai nga ai mga happy. Utaw nong kren undala da puli yakini ka dekat upai sa kita ki trying bodu ong. Namarba ujisu ai yakini ka jingsuk kumba ka perthai ka ai. Ya kata ka daw kong piyo ka ying ba armala. Nga syong to ba nga pe iki bring nga te kini ki ba syong ying wai te ba pli ki lasong si ba to sini. Ka Bible kam keren ya kata. Ba ubliu ai kata jing kerku ni nong keren ngom no na marba ujisu ai kata jing suk no api ya kata ka daw piyo ying armala. Te mangi bom don ying armala ba don ying wai kemun ublim kerku yangi. Te kata ka long kom no bangi ai jingmut hi mangi. Hindi ka Bible kam keren ta ka dekot kam keren ya kata. Ya kata api kini ka Siti Jong U Jacob kalau ngai bang asngot tenat ba Siti Jacob lenong ka balai dekat ka bening kong kom ni. Tu wat long pi kino hikai babon. Ko para banget jonga. Habatip bangin yo diang ya ka jing bishar bakam krau. Ti bon sin mangi daga jing experience jongi daga jing syam jongi daga jing nang jing start jongi daga jing puli jing ni ai jing mut mangi Bible. Ndai balang kom ta. Syam ya ka jing mut. Yo ya ka jing mut na ka Bible. Ka Bible kan ai jing mut ya pi pili ai ya ki bre. Exegesis ka mangi ong reksin pareng. Ka bakong san ba ha ka jing batay ya ka jing mut. Lani kata ka interpretation ka long kani. Ban sngoto ka ka bawan shwa ka to ka dekot bat hadin ka to ka dekot. Lesi ektin pareng ninya sngoto kam syai ka bakot ka konteks. Ini man sngoto bah ya ka konteks. Ninya puli kani ka dekot. Matayos lenong ka ba Henry dekot ka ba? Lai pu lai. Henry pinyawat shwa ya ka hima ublay ba ya ka hok jong u. Ti ya kini ki baro un sa ai lang tam happy. Kata kalong ka dekot. Ti kenang bangin sngoto ya kani ka dekot. Ngide ban puli shwa ya ki dekot shwa kani ka dekot ka ba lai pu lai. Lesina do arpusan pin puli ba hadin ka taro. Kumbang yetip kani kalau ka benta ba ujisu kren Jepang wat kuslai. Ti haba ka Bible ka ong Henry pinyawat shwa ka hima ublay ba ya ka hok jong u. Ngimla ban ong ya ki brio. Lesi ubreu ukwa ban thiet kali. Lani ukwa ban le ka ba u thrang ha ka jing im ka jong u. Ngi bon sing ngi ong pi ka Bible ka hikai. Bangin wat shaya ka hima ublay ba ya ka hok jong u ba ya ki baro on sa ai happy. Hindi ka Bible ka mong kamta. Kile si don na bring jingi ki bala wali ki hima ublay ki la wali ka hok jong u hindi umyo ki baro. Hawa pi puli ya kani ka dekot hangni ka grammar ka don kamba. U Jisu ongkum no. Henry pin ya wat shwa ya hani kentin ka no Henry. Kamu kayak ke bakongpong, nena. Henry pinya wat shwa ya ka hima ublay, bat ya ka hok jong u ti ya kini ki baro, ya kini ki kita pinda puli shwa kata ujisu kren wat kuslai ke bapin bam, wat kuslai ke bapin pong. Te haba ujisu ong ya kini ki baro un sa lang tam hapi ujisu kren kin ya kene ke benta kabalong kumno kabalong kabaman la kasi bangi kuslai ka kamay ka jingi ka bam ka jingi ka kup kasem ka jingi ujisu ong wat kuslai ya kini ki baro ngan sa ai hapi ujisu kolam ong ya pi bangan sa ai kali ya pi wat kuslai
Henry haba pi pet pa ya ke benta uji su Ukraine ya ka balong ka kenjaman ka singi ya ka bam ka di ya ka jankup ka bangingi ya khuslai ka baman ka singi pi baro nangingi khuslai ya ka bam ka di ya ka jan ka kup baro ka khuslai ya ka kali kum ka banchu ainok sati ya ni ka konteks ka long ka bakong san ba kawai ka benta ka bangas ngutanat ba ka long na ka city sha ki Philippines kalau nong kaba sao ka dekot kaba khat lai kani ka dekot ro kalong ke ka bangi di man sunguto ka dekot ka ong kumno ka dekot ka pau ba ka ong ngala ban le ya ki baro ha uta oba penchat bor ya nga undala dep puli kani ka dekot das ngo shisha da yo bor shisha da smo ba la lot ban le ini ka bible kan kam ai ya kata ka bor yang ni ba undang ila puli gini dekot ngala ban le ki baro ha uta ba pensai bor nga mengila ban le baro te kumno bangin soto ya gani ka benta la rangi puli shwa ya gani ka ben shwa ya gani ka dekot sha nga ban puli ka Philippi le nong ba sao dekot ka ba shipo khat we khat a khat lai u pol u tho ya gani ong kum ne Henry nga comment how try shibun ba unda menta pila pentamai pat ya la ka jingmut na ka benta jonga hakaba pilaju perkhatshisha Henry Pimshim yolat banga ong sapang ga jingsngo kerdo namar ngala nang ha kano ga jinglong bangalong hakatahi ban sngo hun ngatip kumno ban penpo ban ngatip kumno ban sngo dap kerhai ha ka ban ha ki baro ngala nang yakata ka but ban sngo kedang ru bat ban sngo tngan ban sngo dap bat ban sngo kerdo ngala ban le ke baro hau tau ba pensai bor yang te apostol Paul haba pi puli ni ke benta Ukraine bangala ban yai sha bangala ban yai lingba ki jing kerdo ki jing tngan ngai ko ble ye pi ki para banget ha Filipi ngai ko ble ye pi ki para banget ha Filipi pila pentemai ya kata ke jing snow ke jing ai ke jong pi na ka menta jonga hendai ko ki parlok ha Filipi ngaku aban ye thu ye pi balada nga kerhairu nga hun apa nga kerdu ru nga hun ngan la ban le ke baro ha utau ba pensat bor te ya ki to ki benta mane bau jisu Ukraine wa che ka hima ya ka hok jong blai hoi nganget bakalong kum tala rangi wat uble kurku yangi hende uble klem ai ka guarantee ba ye ke baro ka bangi kwa ngin yolut ya kata te wanum pendan kam wanum ong trai ngalawat ke hima ka jinong ble jome ai nga kata nama meme ong ye ki baro mena uble kam ong ya ki baro wong ya ki ni kini ki jingdon kam ka baman nakasni ba kumju hang niru ngalaban le ki baro teng si kan biria bagi parro ngalaban le ki baro au tau pencai bor nga yai gejat nang ni sedo go hati lai ngala kam fut dam kom ta upol utho habanga kerdo ngas ngohon habanga poho ru ngas ngohon ngalaban le ki baro au ta ba pencai bor tila dangi ngisam jing ban ngohon habane ke jing kerdo ke jing ker hailen hakon ko rukom bangin long kita ki beri ki bayai ne jong ble ban thunum ban phai show ble da kata jing bitar hang taken ngila banong komne habang aduk habang ruspa habang apahu habang kerdo ngahon namarba ngala ban le ya ki baro ha utau ba pencet boring ka konteks ka long ka bakong san ba ha kani ka benta ban batai ya ka jingmut ban interpret habangi batai ya ka jingmut ngide ban keli shibon ki jingkeli ro ki jingkeli ki ba ki jingkeli ki ba ban pensyong nia ba lesi ki jingkeli ki ba biria ro pidi ban war pidi ban keli jingkeli lesi deketin parang nganong pila ban ketik ya kata ro pina puli pi ya ka benta gospel kat ko Matius kato ka bangilaya kren mane bau jisu Ukraine chapang ka hukum ka bakrao lana pi puli ka to ka benta ka long ka kong san ba ka basmu tanat ba u real side u ong ba kali yo jisu u ong kumni ka ka hukum ka bakrao bar kum to ko mangilaya puli mane u jisu ong kumno u ong
men yo blade ya utrai ubau blade jong me daka donut jong me baro men sim jong me baro jingmut jong me baro kani kalong ko hukum ka beningkong ba ka bakra ka baaru kalong kum kata tinga kali sange shpang kuno kum ta uti uriu sa yu kali yo jisu ka no ka hukum tanggawai grammar tanggawai ka no ka hukum u jisu ong men yo utrai ubau blade jong me ka baaru kalong kum ta te hang ni la dangi kali jing kali bali u jisu ai ni ka ba ar hang to le se u blen pen shai bang sngo tho ba ka baning kong galong ka ba e jo blai ka ba ar kan long ban e ni ki para marjan ba kini ar tani kalong kum kawai hi ngim la ban e tang yo blai ba bayal ni ni ban e ni ki para marjan ro ba shu shu la na pi pet yang ni la pi pet pi kmi ba pi batai ya ga jingmot pen shem e jo blai da ka donut chapo daka mensim ka basyapo daka jingmut ka basyapo ari ngong kumnom ta sungutunat ba daka donut ka basyapo mensim ka basyapo daka ta rem ka bet ka spa ka bangidon henry bangin e yo blay daka ka donut ka basyapo don bala ban i pa ka ka basyapo tang ublay hi uang baro bangin IT lut baro ti PM unda pila puli ngakaliru ka ni bali bo jisu ong men ka hukum bali jisu klambong men kongo baliu jisu kelambong men sya skor men ai sika kamble ka hukum ka bakrau kalong men it te habangi kren sepang ka jing it ni ju kren ru ka ka jing it kamle ka jing snow ka bakende men sim ka jing it ka de ka hukum nama ka bible ka taong tu ka hukum ka de kom no ban it tilada pikeli kum kita gijing keli baliu jisu ai ni arteli baliu jisu ong baro balai uji su ong gi nong yo thuk lupa baje ku hukum baro la sdin hang to balai ong gi tai kentin lana pi wat pi hit benia ba pi pai shoble ha jing doi pin sa shem banu balai un so ai pi ya kata jing pen pa habangi batai ya jing mut kalong ru ka ba kong san ban le kom no ban penon kam ya ki kot kisla le sukum ki wi pat ki benta mo ki wi pat ki kot kisla habangi batai ya jing mut jong ka ka bangi la yo ban khmi la ne ban interpret ya ka bangi la observe ni don kam pat ya ki we pat ki kot yarap kom ki commentary ki concordance ki map ki dictionary kom ta ter menengi la kren chapang Galatia lenong ka balai de khot ka baning kong hadu ka balai ki Galatia ki babit tingin men kali pali upol khot ya ki Galatia ka babit hatu bala pen thame ya phi pen thame roj lan yang to observe hading uang kum no kadang dak jingkeli ro hang to phiti ban roj lan ya dak jingkeli ro tu to shu ikan ni tang kan ni ken ngakwa ban tip na phi long kum ukran parsi te ki ukran karukom kren jung urukom tho jung ang tang ya kan ni ngakwa ban tip na phi phila pediang yo men sim da ke jingle ka hukum ni da ke jing pen snow ka jing i da ke jinget question mark biang to dak jingkeli te hang ne baro ke dang dak jingkeli tingim laban sngo tho bale uni u pol u tho u ong ni Galatia ki Galatia babi pen thame tang kan ni ngakwa ban pen tip ye phi hatu phi long ki babi kata hin rei undangi don ni kot yarap concordance dictionary commentary ngin la ban sngo tho ban batai ye ga jingmot sha ye nga ban pen puli ye phi ya kan ga benta ka jinglam prang jong ka shithi u apostle Paul shaki Galatia haka kasi Bible ka common language skap shani ka jinglam prang shwa ka lenong ka baningkong ka dong ka jinglam prang ka thokom ni haka common language ka kasi Bible jeni katba ya ka khubor ba bahasa phang u jisu la sedang menyalap bala pedang sngoba ha pedang ki briu ki bemne ki jiu ka jingkeli kalami la ubreu ude ban kongo ya ka hukum Moses kenang ban long Kristan basisha Paul pen inya bakani kamlong ka badon kam ba haga jing shisha ka nongrem ba scam na ka banta ka jing im ha Kris kalong ka jinget da ka babaro la bobet hakmat uble tiladangi puli ya ka jinglam prang haga common language kasi Bible jongi ngin sa sngoto balay ba Paul ong yagin ikintin ki Galatia ki babit tanggani ngakwa bantip na pi
Pila pediang ya umensim daki jinglek ke hukum ni dah jing pensengau ke jinget. Mano bala pentame ya pi. Ti ladangi puli kata jing lam perang ngila ban sengau tu. Oh. Kadon mo kum kata ke jing jah galatia. Ki jiu kila pediang, kini ki gentle ru kila pediang. Hende ki don kini ki breu. Ki badi ki jiu, ki ongkum no ong ya pi haban nget ya ke hukum Moses shwa ba pen long kristat. Ti Apostle Paul pen inya ba undon kam ya kata tang ka jinget ya ukris kalabiang. Ti undangi puli kata jinglam perang ngila ban yo e jing syai kendian balai ba Apostle Paul ukot babi ya kini ki Galatia. Ti kadau ya habangi pendankam ini commentary kin concordance kini ki dictionary kaya rap ban le no ban batai ya ki jingmut jong kita ki dekot lani ki parsi ni ki benta ki bangi ngi ya observe lani ngi la de ban pet khmi lani yit bania ka baning kong kolong komno yit bania khmi ka baar kolong komno unda de yit bania ban khmi ngin batai ya ki jingmut jong ki da ka ba pet ya ka da ka ba pet ya ya ka konteks da ka ba pet hato kiwei pat ki dekot na ka Bible ki Krisyan mo ya ka benta da ka ba shim ya ka jingmut lani yo ya ka jingmut na ka Bible bangi ai mangi ya ka jingmut man pet ya ka konteks man pendan kam ya kita ki kot yarap bat kum juru ban keli shibun ki jingkeli ka benta ka balai bat ka ba khadu kalong kumno ban puli ya ka Bible kani kalong ka ba kongsan hidup bat kata ka dei kumno ba kini ki dekot ki bangila yit khmi ki bangala de ban batai jingmut kaya dei bat ka jingim jonga manta araja arpusau haga jingim ka jonga haga jingim jong kini ki para marjan jonga haga jingim joka balang kumno kini ki dekot ki bala tho araja snam tam menchwa ki dei ban ngi manta ka Bible ka kren Siti Jacob lenong beningkong dekot ka ba arpo ar what syukor yala de tang da ka bas ngap ya ka ketin jong penban tu penteri kam ya ka kani ka long kata ka benta to ngila dep khmi ngila de ban batai ki jingmut menta ngidi ban pendan kam ya kata ha ka jingim jongi da ketin parang ki ongom no application ti haba pi apply pendan kam ya kini ki dekot ki parsi ki jingkren jong jisu ki jihikai na ka Bible ngidi ban keli kini ki jingkeli pila ban keli shibun ki jingkeli kini ki long katuk ani ki benta pilawan keli kumno kini ki jing sisa ka ketinu blay kaya dei bat nga manta hato nga kuslay hato nga pendon kam bakla ya ka Bible hato nga tip ya ka Bible kumno ba kini ki jing sisa na ka ketin jong blay kaya dei bat nga manta ka ka bangala shem ne kam tip shushu shapang ublay ublay ukpa ublay ukun ublay mensim bakoi ti habang puli ne ka parsi habang puli ne ka sam habang puli ne ka siti ka ka bangala shem lani sngo tu shushu shapang ublay ukpa ublay ukun ba ublay mensim bakoi sai nga bana tangi winuksa nga puli ya ka to ka jingja ka ba jisu penjai ka eryong ba jisu ong jai kasi wan na ha jingmo jonga ong sngo tanat ba ini benta nama ba jisu ukren ya ka eryong ya kata slap ya kata labba jai pala jai kumno ngap kan mau Genesis ba jisu o ba blay utha baru ong tulong pa kamariang lalong pangas ngotan ngongan uni di blay pa Genesis kata kalong ke ka bangala shem habang apuli Genesis blay ong lalong hang niru jisu usyukran kalalong ti kata kalong ke ka bangala shem ke ba ngala shem ni kam tip shushu shapang ublay le kupa kon ba mun sim ba khot kani ka bangala de ban observe bala de ban interpret kani bangala de ban pet khmi ban wad ban yit ban batai ga jingmot hato ka pen kendo ani ka convict hato ka pen kendo mo yanga yaki pop jonga ka pen kendo mo ya kata ka jingmot berkat ke jonga kumno banga mon nga perkat kumno banga im ha jing im jonga hato kapen kendu mo yanga ya gini ki kam ki banga le bangam de ban le
Hatu ka ketin ke jong ble ka bangina de ban puli ban batai jengmut ka pen kenduk mo ya ka pop. Lada kalong hoot pi ni ban so tenat bakata kalong din ka benta ka bakongsan habang ipai siya ka ketin ke jong ble na makalong kum ka yit kami. Pi bonsin nga syam kum ni puli Bible na ka benta kiwe. Wat num klim. Oh, ti bala klim. Wat num to. Oh, ti bala to. Kadi num ta jong pi, hindi bon sing puli nam ta kiwe. Wan num klim wan num to, pem de baklim pem de batu. Te duai ba try ba ai bang num poi sa kata ka banta. Ri suma sukhe janga nama kata kalong ka ei ka ba mem skutanat. Bang aku ban pendan buram nya me, ai bang num yat. Sa kata ka jing pen shoy ban poi hado tau pot, bang to bang klim. Re bon sing puli Bible na ka banta jong hindi puli na ka banta kiwe. Habangi puli ka Bible ngidi ban kali hatu kani ka bangala khmi ka bangala batai ka jingmot kapen kenduk mo ya ke pop janga kani ka bangala yo ban khmi ban batai jingmot undang ala de ban sngoto ya ka aipat bangade ban le manta kata kalong ka bakongsan ban application ban apply ban pendon kamnya ka kita gi jingkeli kendian let's say pila ban keli shushu kumi kita ke jingkeli. Ti lightly ki bangala kan hakani ka por hakani ka Bible study kalong kumno ban puli ka Bible ban khmi ban jit benya ban observe ban habangi jit habangi khmi ngile ong ngi duai kumno ban habangi khmi ban ngi jit benya observe ngi duai ngi ong atrai yarap yanga panyo i kabaar kajing batai ya kajing mut ani interpretation but hangni ngi duai yang atrai yarap yanga bangan sngoto but kabalai kumno kaya day but nga menta application but hangni ngi duai atrai yarap yanga bangan im katkum kaketin ke jong me ban kami ban jit ban ya ban batai ke jingmut ban apply ban pendon kam ya ka kumno kani ka dekot ani kini ki parshi ni ke jing shisha ke Bible kaya day bat ke jing em jonga kini lightly kendiat ki banglaya ban ai hapdeng jong pi ladangi long ki ba testa bat ki ba kit kle bat ki ba 3 minute ban shim ni gini lightly anget scam ngin yo mat shibon ki jingker khu bat ka ba kham kong san kalong pat kom ni kumno ban puli ka Bible ka ban ningkong kalong ban penret yaladi hajan jong blai hagi jing duai nama ka Bible kalong ka jing pen pau ka jong blai bakum ta khana bangin yo ka ta ka jing pen pau undang ila ban puli ka Bible ni ban penret yaladi shaw blai pai shaw weng je kita ki jing nang ki jing tip ki jong pi baro wat penret yaladi barang atrai yarap yang ban yo i atrai yarap yang ban sngoto atrai yarap yang bangan pendan kam ye ke bangala puli ha ka jing im ka janga idani we missionary iba ong yang ibo pidang samla nasne shasne ase tingong kum to yang kum ni yang ibo bidang samla nasne shasne ase kajimut jongi kalong bangin puli ka Bible na do Genesis hado jingpen pau ase hato ngila mo tungin simsi ye ka benta pangin ya puli ka Bible na do Genesis hado jingpen pau langi sngoto gidon ki benta ki bakam kalang ki bakam kam tam kini jutang ka barem dai tungin ya pen kongo pangin ya puli ya ka ketin ka jong belai hot tak ba pendam na kijing duai na pendan kam je gitu ke benta ki bangla yo snow hagani ka por pat ker pange ba ublei na ka khat kijing sne ka jong ubang kren yangi shwa bangan penkot na skwa ban penpau ye pi kendiat ke bangala shem ngapuli ki kam ki apostle nong ka balai de khot ka baning kong dah do ka ba shipho ba Petrus pen khia ya o ba pang u ba de ko ngala puli ya ka lai phau sa phau sen gitu shipho tli de khot bangala kren si sen asin hading ngata ngala ya tu hadin lai snem kumno ngapoi biang sikoto ke benta bangasngo bangan keren biang hakato ke jo ngapuli biang pangatang yo ya ki benta ki ba ngampa jo
Alai sne menshua bar hang to ngai ingo nga kat no ka jing mai yan ka jing jin leo ka tin ka jong blai sao pau sin ngal de mon puli ngal ngalakot ndan chu e hang ni te hari harin alai sne nga puli nga shem ban kadang don ke ka bat sngo tenan ka bang apa jio bar hang ta nga sngo tho bang nga shem kat no ka por ka jing mayan bar ka ba jin leo ka tin ka jong blai habang ni phai da ka jing duai ni penrit bang ni puli o blai un kar khu yangi bon pensyai bon ayangi ya gejing tip pada hoi kerpang ya kata gejing kala na gejing em kabarem sya gejing em kamathamai ubleun kurku ya kani ka bible study ya kani ka janmit ubleun kurku yangi baro lang on ai bo yangi ta gejing alam mun sim bakoi bangin puli testa ban 3 minute ya ka ka ba ublei ula ai hakikti jonga ba jong pi ublei nagamanta ka buram ka jong o amen tungi ya phai shu ublei gejing duai Kukpa jingi ubahab neng ubli badap daga jing i badaga jing isne. Nga duwai kan ko pa baka kan ko try ka bang laya ban bet ha kan ka por kan roy kan ko try ha gito ki biyo sngo bar kan le ya ka ka ba mes sngo ba ha ga jing im ka jongi iway pi iway na ka mata ka buram ka jong mehi pen kendo kan yangin ko try ya ka pop ke jongi ya ke jing duna ke jongi ya ke jing telot jongi ban 3 minut ban 3 sitam haba ban puli ya ka bible kan ko try hikayangi penchat boringi na ka jing lam mon si bakot bang inum ken sting haba puli ya ka bible bat duai na markataken kalong ke ka bakong san ha ke jing em jongi leno try ke jing lang kristan jongi larang im puli ya ka bible bat ngim duai hikayangi penchat boring hagi jing telot pangin puli pangin duai but in kamjan seka ket ke jing snei ke jong ma bangin longru kita ki saki ken nong yelap ka gospel ke jong ma shimti ke jing im ke jong ki por ke badan sa haga kerteng ke jong Jesus Christ ngeduai amen